pinyin ni am ladang ongi pi dan wi mara bala em hanya ka prathai shalon mi ki dieng te hakani ko video nya page phang totally facts the subha man subscribe kani ka channel ki shak ki di mara duriao ki bare tam ha prathai ki start sayan ki sham ba ki shak ki la stang em ka prathai ko ba sos pa millions nam manchwa henry kan chim phla kalong ba ki dieng ki bangi yo I haki khlau manta ya stang mi tangkumba ai spasan 4 millions nam ai tani kamot ba ki shak kilajingi haki duriao shwa pandan ki khlau ki babuan hadung taro ki shak kidang em haki duriao chungka prasai bat ki long ki bakhlan bat ki bala man em slam ha pitep ni am baka kai kadi jatso berry tawa strawberry pat unde berry hakajin start botani kakad kadi ki shak ujat so like start ki khat berry banlong berry uso uday banmi nakaway kasentiu wat uday madan ki sambai ha pojugu kakad kapendap yakini ki kendon kumta hakajin start sayan uday uberi henry strawberry ki babon ki brio ki perkhat baki de ki berry kimdei berry hakajin start botani kani kapin I bakajin khen jong science kala banlong pair nakajing mot pajwa pinyan ya nadang ngipi don wi maran dan lightly ki donut octopus udik mara doriao bophlabha udan lightly ki donut artli ki donut ki arab ban penyat ya kasnam shigi benta man ring sim mat kawai pat ka penyat snam shakamat baro kawai alor khata kasnam ju octopus kalong blue namar kadan kopa hakachaka iron kumalong hakasnam brio kande ka jinglong ka arab eu adem haki duriao bakhriat bari bajilio kangap kade ka jingbam kabala banne slamha ki archaeologist ki lasham ya ki kyo ngap haki jakatap juki egyptian ki bala palap ai hajar snam henry kangap kampak snio kani ka janamar kangap kadan ka sugar ka babuan bat ka acidity ka bakhlan ka opelang ki bacteria bat umla em hapo jangka kuta kangap kade ka weina ki jingbam ki ba ne slam tam ha ka berthai style sayan ki ong bakamet breu kapan mi phindian ka jingshai kani kajia namar ki chemical reaction ki bajia hakisal jongkamat handrai kani kajishai karet palat hadu pati khamat breu kimla banyu iyaka daki camera ki bakhlan baha handrai ki start ilal madring tur yakani kajingshai kawami nakamat breu ka Eiffel Tower haperes kade kawai naki jingtai maponam hakaprathai hakapor liur kanar kabaudan hakatawa karben namar kajingshet namar kata ka Eiffel Tower kala ban he hadu khasan centimeter hendrai hakapor talang kanar karet biang kithabali kidan ki sensor haki kijat jongki kani kamut baki la ban mat yakabam naki kijab habaki yang halor sentiu kila bentep la uniu sentiu ule ubabiang man bam ne am kasni ka heba hadu bakala ban kentup kumba shimilian per thai tam ai hapo jangka kadero katenrai chong kajikshai ban jingshit haka solar system kisiet kila ban san hadu maipu centimeter haka vegasni kabalong kawai nak jingthung kibasan kwai tam haperthai ubanai uyat jangai nakaperthai kumbalai na 1 centimeter ai manakasnam